Don kaktin ka ba siyaw tanat ba ka ba ongkum ni. Haba ka jing kiwan ha ka jing im jangi. Don artali ki ka bangi don kaman le. Ka banangkong langin pet jangai na ka to ka jing ne in pet ha ka to ka jing kuble yepi ki parlok pe ija janga mga remeng son bamon pedeng sumbai pi sajisen hapo jong kene ka channel jangi menta ka screen ka video ka bakerpang bat ka bakit jimut nak bata jong pi ngatip bon ki bawan hapo jong kene ka channel janga namar bakit don ka jing ha ka jing em jangki bat ki wan ha ka ne ka channel ban wat ya ka jubab ban wat ya ka solution jong kata ka jing ka bagi kentu ha ka jing em jangki man la ka sngi ngan ongi phi ki parlo pe janga omdon weru ubru hasla jong ni perthai ubamdon ka jing but haba kata ka jing ki wan ha ka jing em jangi ki khanglat ya kata ka jing suk ka jing kman bakan rung ha ka jing em jangi kata ka jing ka laban long hayeng hasam jangi kata ka jing ka laban long ha ka jaka tre jangi ha ka jaka business jangi ha ka jaka bella jangi ni ha ki no ki benta ki don baj ki jing ka jing ha ka jing yo ka jing kot jangi ki jing but ki jing kat sabangi phai ngilap satang ki jing but bon nangi ni wat ya ka solution ya ka answer jong kata ki jing ka bangi kintu ha ka jing em jangi ngan ongi phi omdon weru utala hasla jong ni berthai ubomdon ushabi haba udon utala kamut ushabi udon manuh ken ubri ubashna ya utala klem ushabi kumjuru kinu ki jing kinu ki jing tenjo kinu ke jing jenjar ki bawan haka jing em jengi ki wan rengkat berkelat kuno ban lak ho ngimla ban yo iya ushabi menta ngimla ban lap ya ushabi menta ni persyaman wat ya uta ushabi ban pli kita ke jing haka jing em jengi kanang baka jing em jengi kan don ka jing suk kendet ngan ongi pi ken don bet ki shabi ban pli ya kita ke jing haka jing em jengi haba ke jing ki wan haka jing em jengi ki wan rengkat bat kelat kuno ban lak but hatang ngimlap yo tau shabi kumno ban pli yo tau tala Henry hatang kalat ban laj na kata ka jing kalong ban long ke baklan persya ya kata ka jing ka bawan ha ka jing em jongi utakin ushabi Henry kalong ka basuk ban ong ka ba pat ban le man ha kani dan kalong kami ka ba message nga bat ka ong ngayo yo khon ubalong anna ubashit deng ka khle ubam dabyang ka bor jimut jing berkhat hato ka don sekalat ban laj na kata kani ka jing ka bakrau ka bawan ha ka jing em janga ka longkum utala bakhang sebak ya kata ka jing kermen ha ka jing em janga hato don shabi se ubalaban pli ya kata ka jing nang ka jing em janga Henry ngan ongi phi hatang ka jing im ka ai ngi yo tau shabi om ban lat na kata ka jing Henry ban long ki baklan persya ya kata ka jing pediang ya kata ka jing kumba kalong Adiat syakamat haka jing utakan ulong usyabi ban pli ya kum kita ka jing ngimlap ban pengkelah ngimlap ban change ya ki bala jia haka jing jangi Henry usyabi ban light na gitu bar kelong ban pediang ya kata ka jing ka bangi kintu haka jing jangi padi yat syakamat day na kata kadaw ngajuong barbor ya kini kintin bahaba ka jing ki wan haka jing jangi kidan artli kelenti bangin jid banangkong langin pet na gitu ka jing kaba arpat ngin pet ha kato ka jing uta kan ulong ushabi ubak raw tam ban pli ya kinu ka jing ha ka jing em jangi sagawe tang namar ba phio baki beru kirki baki beru ki kemen kam shemut bakim don ki jing ha ka jing em jangi tang namar ba phio baki beru kirki tang namar ba phio baki beru ki kemen kam shemut bakim don jing ha ka jing em jangi kam shem lamut bakim don ka jing jenjar ha ka jing em jangi Henry ki jid pan kendria ya kata ka jimut jangki na kata ka jaka bagi kenduk ya ka jing sha ka jing rki ka jing kemen ha ka jing jangki lada ka jimut ka jing perkhat jong pi barbor ki le sha kata ka jing jenjar sha kata ka jing sha kata ka jing tenjo sha kata ka jing tuk sha kata ka jing thangan ka bang kenduk ha ka jing jangi kumno kin laban lap ya ka jing suk ha ka jing jangi le ya ka ba phi laban le ban laj na kata ka jing shisin ha ka we ka por don we ubru ubala ban pelilut ya kinu kitala kibatan hasla jone berthai ulap ban peli ya kinu kitala wat klem ushabi don ya kata ka sap udon ya kata ka talent ulap ban peli ya kinu kitala barkum taula pau nambha ha kata ka jaga ka bausa bad hadin ka to ka ni por ulap pau namlut ha baro ka we kari kibru na keleng ka jaga kiwan ban sakhi ya kata ka sap ya kata ka talent ya kata ka jengla jung ban lau ya kinu kitala wat klem ushabiru
Bat ki beriu na keleng ka jaka ki wan ban interview ki wan ban pej ya kata ka jingla jong. Hateng-hateng ki ring ya ki video bat uni beriu la pau nam lut hapo jong ke social media. Hakawi ka sini uberiu ba ruspa ba. Uba ju penlong ya ki program ban pen I ya ka sap ya ka talent jong ki beriu. Kum ta ula khot ya uni beriu uba la ban pli ya kinu ketala. Bat ula ong yu. Entah kata dia kapor na kamta jong pi ban pen I ya ka sap ya ka talent ya ka jingla jong pi hakamat jong perthe baro kawi ngan organize ya kawi ka program hak baki beriu na keleng saudong jong ka perthe jiwan mana sakhi ya ka jingla jong pi man pli ya kitala utau beriu ru la pediang ya ka challenge pat endala poy kata ka sngi ba uni beriu pen I ya kata ka sap ya kata ka talent jong pat la batayu bakin sa set yu hapo jong kawi ka ru bat kin khang tala ya kata ka ru bat kin tep ia kata karu hapo jonggo hatu ula ne eman pli ya tau tala klem ka shabi hapo ko Henry la dia kumno ba phim la ban pli ya ne utala shupen I yangi ya ka sign khnang bangila ban sngoth ban sei phi na ka ni ko uang ngam don kam ya kata utau beriu badan ka sap ban lau ya kitala ula pediang ya ka ni ka challenge la tap yu hapo jonggoru la khang tala ya kata karu bat la pengam ya kata karu hapo ke swimming pool ke balong da kayit nang bagi biru kila ban sakhi dala ke jongki khamat jongki kumno ula ban lau ya utala klem ushabi hagata kapor ki flash jongki mobile kila shai ki video ki biru kila stang ban ring hagata kapor la te ya ki tiju ushadin ba un lau ya utala ula stang ban lau ya utala lau persang kat no ban lau ya tau tala kata kapor umla ban lau ya tau tala haba upai ya lagi khmat usha kita ki paiba ki baring ya ki mobile jengki ki ba page de laki jongki khmat jengki ban sakhi kumno ula ban lau ya tau tala klem ushabi Henry ki e ka bajia kata kapor uni ubru lau persang kat no ban lau ya tau tala umla satya ban lau ya tau tala upai ya ki khmat jungu sya kita ke baiba ki baring ya ki video da ki mobile jongki kapor ka nang yat usngo bo rendang jungu la set namar ba ka med jungu ka don kam ya ka le ban ring ben sim de hakum kata kapor ka jimut ka jing prakhat jungu kam tre kam shu ka jing e ka banangkong ka long ba umla ban lau ya to shabi ka jing e ka ba arpat haba upai sya kita ke baiba ki baring da ki video jongki menta ka jing ja buram ka ba khrau ngan sakendo ngan le kumno menta langan yap hangne ne ngan kenno bar ka perthe baro ka wekan tip bangla rem menta kasngi bat haga bakhadu larai ban ya ka bado ya kata ka jing janga kala bangan do ya kata ka burom hakmat jang ne perthe bar kumta la pedi ya kata ka sign ya kata ka symbol bola kenno mar hang ta hi wut kila pli ya kata ka yit bar ku ka mi no na kata ka jaka bat ulayo ban ring men sim kan ba udang jing hang ta da ka jing le ran pak perthe kan keren ayu mentaya usianya ya ka med jungu haka jingkhang jong kata ka ru kepala khang yo ulap bakim shem la khang ya utau tala jong kata ka jingkhang kepala set yo kade ka jia bonusin haka jingem jengi habangi kendu ya ka jing habangi kendu ya ka jing khuslai ya ka jing jenjar haka jingem jengi i persyang banwat ya ka lat kelenti syae udon utau shabi ka jing sup haka jingem jengi ni wat ya kilat kelenti sau dong jong kene ke perthe pan wat ya tau shabi kundu ban pli ya tau tala jong kata ka jenge ka mga kendu Henry ngintip hateng utau shabi utan hakti jongi kumta ka ke baton kam yangi kalong ban peniken ria ya kita ke jimut ke jing perkhat jongi na kita ka shabi kumdu ban laj na kene ke jenge bat hateng ke jing jubab jong kita ke jenge ka mangi kendu ha ka jing jongi kanton haying kumta ngan ong bi lalaki jing ke jing jenjar ke jing tenju ki wan ha ka jing jampi kapan kong la pen pet jangai na ka to ka jing ne ta ka balong klan ha ka jing jingi im pediang ya ke to ka jing kumbaki long ha ka jing jingi bat ngin yat syakaman rengkat bat kata ka jing